Hakane ke episode ke beladap ni layak mi. Kini kilong ki khun chenrang jong u joktan. Poi ke lai pho but ka jing shong du jong ki klalong na du ka mesha haba milet chepang ulum shefar shemingi te klam ong pade hadu hai. Hakane ke episode ke bamenta tu ngin yak mi. Poi tu ko lai pho ar slong tang jing pen kot ya katumo. Kini kilong ki yeng ki khun chenrang jong nowa hala ki jing khapateng hala ki jat ben riu but da kini ken i tu ka jing ban da kini ken la pinja bentai ki jat ben riu ha ka parthai hadin kata ka jing slai ka jing pen scam hi penan kam ti kentin ken kring ka si jungi da kini ken la pinja bentai Scam baka David na sengkai ka jong wi brio penya bentai kiri ki jat ben brio hot kilong la dangi ong ka sengka jong wi brio ko mon i nyo bitang no wa dai Henry ka kurum ko jong no wa num nyo se ka kurum jing ni khun num nyo se ka kamu kelak benum deh tanah kawai kajak nguri kamu nak ni kalong giang kaba ublei lari pen im hadian jong kajing slai kamu ka perthai karoi ngangit bang ni nginum deh ben ongwi bat tang nak kawai kajak ben riu ngin hap penyar kan dia da kaba ngisim karpang ru ya ki kurim jong kini kurim ka kemi jong ki khun ki jong nowa bat ki kurim ki jong kini ki khun cherrang ki jong u nowa te na preng jong ki roi kat ni ki jat mriu ki bangi khlemi nyau kat no ki dan to ma ki roi ni to la da ye kren chapang jong kata gin hab ban phai khen diat syaka jing long jat mriu jong ngiru ngi ting ong be ngi her ni wan her na beneng nei ki khan do tro ki khan dai la nyau te kata kalong khana jongi tingin ya por khana chata ti hatu ka de yangi bengin nyat bangin ong be bangi ru ngi wan pateng na kini ki pateng nang ni te kata te kani be ka jingkeli ka ba ngila ban pediang jam teringin num la ban len ya kani ka wei na kaliang jong ka jing start science ti genetically ti kala belong hi bang ya kri hi akali ka slakan do hi akalong mangi siru amar maneh ni ngi ong ba ka batai be ya direction mi ngi ngimtip hadu hono to molong jat ben brio khasi ngi dan hakini ki lum ong lum mi ngi em ta kan long nang nu ngi nyoy ya ka pedeng na kai kami ngi isami hadu hangno kan kami ngi hadu hangno kan ka sami hadu hangno kan ka sate hadu hangno kan ka sate ya kata ka piyang kata ka pidan kata ka pedeng ya ngi ni kam long ta long ka syam stom ban kedo shunu fa to ko to jing persiang mon penya sno yang ngi ko jat brio syakadiang ba syakabon ka dai tang jing perkhat brio kami hap so thu ka hanu kan telada ngi ong ba katai kari pedang perthai mo Middle East kari mi telai kran ngi geografi nang ni ngi nong kita kisam ni am dekat ni jing je peteng story ni ka no khat wei ngi je peteng mo makan kan num da bun tekan rap to mana kan no khat wei ban kadang ni ka bentar ka jong shem ka jong tirai ni ka tengok to hani lam khat wei pat kami kan ni ka babel ni meneh teh sedang na pedeng ki kun si jong ham mi ka babel nei hani kami ka babel hai ni bentar dang la puli kan ni bentar ngalap kan ni ka dekat ka ban riu bo ong trai lo ong ru tak mi ki brio ki long wei pat lang bar ki dan baro tang ka wei ka tien bar ya kan ni ya sedang ban le te menta ka ek ai ru em kan om khang ya ki ban le ya ka ba ki la ya tmuken nas ngo bang ne ka long ba kini ki brio ki dan ka wei ka tien ka mot ki krem ira ka ju ka tien ki dan ka wei ka jing mot ki tli ka wei ki la ban le ka ne ha ka ba te ka ni jing te kami sa kam lo te ba ki senang ban te mot da ka jing tli ka jong ki la ban te kat ka ne ka ba ka lo I ku ba bleu I te la da ki tli sa tang ka wei ka tien mot kin la ban le bon ki ai ka ba ar pa ka bo na jing mot jong ga ong lang I kum ka jat ban rio la dang I tli ka wei ka jing mot ka wei ka kom perkhan mot ngin la I ban job ki jing e ma jat ban rio hanrei na perkhat pa ini bentar ka ba ngi puli ka ba kelendong ka ba sipho
bagi sedap puli Hoi. la mi kijat ketien kijat jeri nei ki te kelabon Hoi. te kala kelas kan ke bang perkhat manga hang ni baktai nam hang tai la pau tu kom spo la mi la sa prang keleng kijat ketien ja hani bak keren tang ko we Em ta kai hani ka thobi tang babel em ngin ha penyar ke jing mut ni. Namal dengi keren chapang jong ke jing teli. But ayu ublei pada ukuran nak ni benta. Mereka kom keren ni ke jing teli kan don naki babun ki phang naki babun ki liang. Ki don ki bangong ka jing long teli ka long ka bor. Namar ka jing temu ni laban kenjo. Ti kasyong pada ke kata ka jing thau jong kata ka jing teli. But hang ni ka ba keren hang ni ru ka des panjang kata kai ka purpose. Kai ka jing thau jong kata ka jing long teli ka jong ki. Ka ba wat ublei so tenak kan. Ti langi phai pada da kumai pada dangi wanra ya kata ka bang ong ba ka jing teli jong kan yarap ni mat pen yo ya kata dangi nyat da kata ka kom perkhat pada hang ni kan pen kendit ini pada ya ka jing ya ka jong tra. Namar ya kata ka jing teli ka bakila temu kamut ublei pen pra. Ka. Tang ya pait mo. Ta ka bakhat wei. Ka khot ka beningkong. Ka parthai baro kalalong ka wei ka ktien bat ka wei ka jingkran. Ka wei ka ktien bat ka wei ka jingkran. Kan ni kerkom ong ni ka wei ka ktien ka wei ka jingkran. Haki kana ki jongi ki ba ndai. Yung man baka parthai ka dang lung brio dang kren bu murar am. Anta ki don ki por ki ba ki thu khana ki retumen ki jongi ki ba puli ki kot ru ba ki long shua ki jongi ru ba ki atan ni ki tu ki mau bena ki mau saknam ki bajrong ki bakhia ki keren tu ki bor ki ba tan tu mau bena du jentang patharu bor kamut kadai ka bor ktien nai ta ki long ka wi ktien bat ka wi ka jing keren tikar kom penrung ya kani ka khana na kani ka khot ka benikong ni stunat ka kom penrung mo ka wei ka ktien ka wei ka jing keren annum dan bakal ktien em ka wei ktien ku jing keren ka mot i kum bakal adai ka rai te ka bangin ha banya bat kar kom kani ka ru juprum kana tama jayu ho bakidan kat katam ne ka wei ka ktien ka wei ka jing keren kala jaru haba ki nang yelek kendria no nami ngi bat kila syam ya kadong badan he hakari sinar bat hangta kila yashong do kendria naka nami ngi ne kendria no nami ngi bat kila syam ya kadong badan he hakari sinar bat hangta kila yashong do pikan maun em nak tuka hadin jo kajing slei hadin bala dep ajing kejaw no wala don kejutang kajing ublei ublei tu dep ong em la dep kerku ni ki brio ki nyaroi ki nyapar hakani ka parthai temta kila i ko makila ko ngo tanga ni kila lej ne nak tu ka ni bo ong kila krian no mi kila ya kri ni stai bat ki syam ya kado madan bat hang ta kia shongdu kumut kim kwa shu ban khi am tengim tip kai kadau boleh biki kwa shongdu anta to kala benong ba kandei ke jaka ka ba isai so ka bakin num kandria shu na ko ke jaka kala benong ka piang ka sbo do sbo Hakani ka episode ka banwan ngin yakhmi ti uji sur wan shim ya kajing long brio wan iringkat bat ngi ki brio long li pois testament ka thamai henry hak testament ka berim hak bai dei hi ha pen kami utrai wan hiar kan kami dei ba kini kinong wi khmat ki jong ublei ki ambassador no kamut kita kinde hi ki angel